Ko men ko para bi hau Jesus Christ. Ni peteng na ke ka bangya sngeu menin ka jingle kendo jong unika demos yau Jesus ha ka por ban mit. Bad bakum no ubleu la pen kan mau yo unika demos. Bade ban khai o lang baka bad umen sim bakhoi. Badai hang ni bau Nicodemus udon ha pedeng kita ka cingkul mar ka bakrau bakum no bangau bala he la san enrung biang hakakpo jang imei Henry ujisu penkan mayu baka cingka arsin kadai kita ka cing pendap jengi lade dakabo jong men sim bakhoi Bad mendakas ngi ibakum no ujisu ai u yak takinuksa Wang ladang ipet, ya kacing long jong kal Wang nginam la bani ya kal Hari ngila ban tip ya kacing be jengka, da kacing ki jengki ding kisi. Da kacing ki jengki ke badan ha kamariang. Lada kiding kisi ki syakaliang kamon kata kamot kal kabe syakaliang kamon. Lada ki syakaliang kadiang kata kamot kal kabe sya kalyang kadiang. Kene ke ka bangi ha ka jingim jingi ka bamalagas ngi. Kene ke kidak kishin bakal ka don. Ha ka jugur kom ublay pen kan mau ngi kum ki khun jong ublay. Ondang la priang yo men sim khun yo le singinam la bani o de la ke jong ki khman. Hare klempep umen sim khun on sapen mi kita kiso ha ka jingim jingi we pai we. Kasiti siya kenong kaletia ka kren siya pangita kiso jong umen simba khod kiba mangi ngidon kam ban yo ne ngidon kam ban penmi habang iladap dakabo jong umen simba khod haka jugur kom ublay penken mau Nicodemus mentakas ngi ba andala khai pi da umen simba khod kini kita ki effect kini kita kiso kiba pinsa yo haka jing im ga jong pi nuksa Habangi ya ka jing tray shitam jang imei pa. Habangi ya ka jing lep ha jing kiway. Kane ka pen kan mau ngi ba ublay o don rengkat bat ngi. Baka bo jong men sim bakod kadon ha kitu ki men ki para jing. Kane ka tak effect ne kiso jong men sim bakod kabangi ha ka jing im jingi ka ba man lakas ngi. Ba ublay ba jisu menta ka singu pen kan mau yo ini kadamos. Baka ne ka kita kiso ka ba pin sa yo kiba pinsala ban penmi anda piladap da men simbakhoy kan mau habau Nicodemus uwan ban ya kendo yo jisu dan peding ta ka jingting ke jingsir yo la se blay ong o anda play yo men simbakhoy pinsalait na ke jingting jingsir pinsala ban sakhiyanga pe yak e ka ba ki apostol ki yakendo haba la penshitom yo jisu ondau la don hapo Calvary Barok ki pet la kacang. Hari hakasngi Pentecost. Hadin jo kasngi Pentecost. Ngi bakum no ki senran ki la yeng na kabanta jong ublay. Bat ki angkum no ya ke ka bangi yo i bat e ka bangi sngeu ngi sakhi hapi menta. Kene ke ka ba ki apostol ki le. Haba ki la dap da men sim bakhod. Haba ki la sngeu tho ba ka jingmi pat jong utrai. Kalong kata ka kanong rim jong kacingge jengki ki apostol ki plai kata kacingge da ki basaki yau jisu ha kacing im ke jengki ngiru ko men ko para habangi dap da men sim bakhod ngin sala ban saki yau blai ha kacing im ha korkom ke bakerpang ha kacing im ke jengi pa blai menca kasingu pen kan mau ki Nicodemus lada piu kumonong hikai pimla ban pediang ya kana ke ka bangetho Kata kemud nganam la ban keren happy ya ke bakenja beneng namar balai kini kanam la ban yarap epi ban yakendo yo blai ha kacing im ke jong pi ke bangi saudong saukun jengi ko men ka para kede ke ida ka ba blai ule ha kacing im jengi ka ba man la kasngi ha kane ka mas bakhoi tengin pa ne kacing i ke jong blai ba mengi baro ke beli pediang ya ka baptisma bakhoi ngilek kat bala ban penmi ya kita kiso jong men sim bakhoi
Badai balang bakit kiso jong mensimakun nginang klain haka jingi ke jingi. Ban nginang la balong kita kisaki jong belai haka jingim ke jingi. Kena ke ba ublay kwa nakabanta jingi iwe pa iwe. Bangin sakhi ya o haka jingim jingi ke ba mal lakasngi. Lang bagay kam, lang bagay jingle jingi, haying hasam, hakilaki jar, haka jingi kendo jingi bat kiwe, ngidan kam ban sakhi ya ublay haka jingim ke jingi. Paka gospel mandakas ngi kapan ko dakabaong. Babaro o bangit hau unyo ya ka jingim bam cikut. Kene kade kita ka cingkular ka ba ublay wai na kabanta jingi. Bangi baro ki bangit hau klempep ngin sayo ya kata ka jingim bam cikut. O Petrus o kali o Jisu ngila ino ya ka jing kesem, ngino ya ka jing tre jing kita jingi. Kei ka bainong ka jingi. O Jisu kulari o Petrus baka bainong jong pi kalang ka bakraw. Haka jukur kom ukularang iwe pa iwe. Bangi baro ki bangit hao nado ka donot. Klempep nginyo ya kata kacing imbam cikut. Ay baka cingi hao blay ko men ko para. Kanawan ra kata kacing du cingkermen handai kacing kermen haka cing pendim kaba mo unsa ay na kabanta cingi. Eni ro yo Jesus Christ.